penbiang kat bala menpet ba kita kinong sya sumaru kiyo ya kidawai kibabiang hakapor Hadin siteu wala da pantau ya sarkar MDA2 ka menteri kebadi pej ya ketenat ke kot kekya ha kejela ka kong amperin lengdo kala da ban lumban lang ya kejing lang ya baro ki officer bat ki doktor ban yo ya kejing tip ke bapenya halor kejing don kam jong ki paj ba ya ke kot kekya ha baikran mari kong amperin lengdo ilong bana kaliang jong i kum ke menteri sarkar kebadi pej ya ketenat ke kot kekya kala da ban wat jeng tip na ki officer mentapat ke syong setang hak sarkar ban le ya kejing don kam baro ka menteri ke itu hakilat putai kupor menta kesengi da ke bawang bakum ke menteri ke beripet ye kani ketenan kan bu ye ketong ke basi spak sengi bakan kentiu ye ke kot ye kya ha jela kham tam bante lakam ye ke jingklat jong kilong kemi ki barmet ke jingklat jong ki kelung ke bedang syukha bat on pen bha bat le bha ye ke jika sumar ye ke jing pangkan sar hapo ke jela Shushu ilong ru bakum si benta bante lakam ye ke jingklat kilong kemi ki barmet bat ke jingklat jong ki kelung ki bedang syukha katanat kalai teri rengkat bat kinong ilam senong bat kiwe-kiwe ki badan benta ban pentikna ban la ban weng ye kadau ban wan ra ye ki bakum kini ki jingjag songsi ilong ru bahagi senam ki beladam u menteri rangba ulas sedang ye ke apps kabalatip kum ke safe motherhood ban penduna ye ke jingklat kilong kemi ba armad ki balawan ra ye sibun ki senjam ban yo jing mentoi Henry kene kadang don kam ye kejing trilang ban pentikna ban la ban wan ra ye kejing sengan ye kilong kemi ha kapor baki kha kelung Kementeri ke kot kekya kelong ru bahkan don ru kejing simkia halor kejing sumar ya ki kelung ki bedang syukha da kejing trilang jong ki asya kinong ilam senong bat ban pentikna ba iwe pe iwe kelung inyo ya kejing sumar ke babiang ngayo lat bangan sim ki meetings jonga bat kita ki departments wala ha kejik pet ke jonga menen ngayo man syong bat ke health department ban ngilalam ba kibun kita ki agendas kibun kita ki jingdon kam ban le da ke health department man pet ba kipat ba jong ka jela Meghalaya kin yo ya kata ka health department ka ba de nakam tau pat ba bat ka ban treshi tom ban pen pet ba pat ba yo ya la ki jong ki hok ha ka department health ti ngayu iba ke department kala pen kre ya la di shibun ban pet ning kong ban pentikna ba kataka universal healthcare facility kan don na kabentai we nong nong hak ke jala we jungi ka MHIS kan day ban pet ba katrekam ka day ban pet ba we nong nong yolan ban register ya kataka MHIS kan ban ke department kan le ya kabadon kaman le ban pet ba kani ka 100% coverage kan wan kloy ha kani ka jela ka jungi ka baan pade kalong ba ni dei ban pen klan ya ki jaka ai jing sumar ni don kaman pet ba kilong kumi ki ba dei ban ka khon ki badon ni kita ki problems lani kita ki jing ki ba ya dei ban ka jing klan ka jong ki bang khai ki khon om tang bakin kin khai ki khon ki ba klan rei ba ki ru kin long ki ba shat ki ba kot ki ba khia ngila pendon kam bah kala sapriang bah ka tu ka mothers app ki asha saudong jong ka jela ka jong ni ngasomat kumba ki la nang bah ba kin dei kita ki contact points lan dei ki nong pen pet lem ya kita kikmi bakin long ki bala don lut ki facilities pi namar ba kata ka jingyap no jong kikmi hakapor ka baki kha khon ka long ka ba don kam ban bo sadin jungi ban penbiang kat bala man pet ba kita ki nong sya sumaru ki yo ya ki dawai ki babiang hakapor manirap ya ki bikin kot gloy ban bakin yo ya kejing im ke bau kamba ha kejela ka jungi ayu iru ba ke NHM ka don kamba kan penklan bah ya kata kejing let ra ya kini ki jakasha sumar
syaki kendong kensrot ki badang pun ki snong ki ba kasurok kampala pan penpoi ya kata ka jing sumar ka babiang ya ki nong song snong hak kedong ka snong ka bekisa ngidon kam ban pen ba ngidi ben trade kat lang bat ka PWD department bat ka power department ban pen ba kam dei bandon ka jingtuna ka bapun than hakum kini ki jaka ai sumar ki badai ki life saving centers na kabenta ki nong song snong te ngi haban petru ba ki doktor ki specialist ngi di ban penbon ha kani ke jela ka jongi ngatip ma ka don ke jing ang nun ka kraw ba ha ke jela meglaya ngin sa don no ya ka jaka puli doktor ka babiang kani ru ka dai ka we ka big challenge ka ba chief minister ka jing pet ke jong ong bangi dei ban pet ba kat bana kloi ban penstet ya ka jing pentri kam jong ka jing stang no ya kita ki medical institutes ki bangidon kam kerki hakani ke jela ka jongi